Weurang ba ublay tuo kerteng kumuba ai borlen lingkoi ubana kasnong mauriang tenai kebadan East and West Khasi District ulami syakmat ban ai ke jing pensyai hakabaya day baga jing sha le don bor ya ke jaka jong u kebadan ha ketika tan hakikat tu kat ni ki brio ki ban nakatei kasnong uniu rang ba haba wan ban ai ke jing pensyai hau shulong mil ha ka henriu trik ukala lengkot araja arpun riu ulaong bakatei ke jaka ka dei bala long try da ka kemi jong u ke bala itho kerteng kum ka kong RLD na lengkhoi bat ka bakila dan da ki phongot ki brio ki bana katei kasnong ki bala le don bor bat ban pom pathar ya ki deng se na lor ki we ki deng baram dor na ka khlau jong ki bat ban shalan shaki karkhana od deng bi an ki bat don ha katei ka than Nolor kata ulaong bolo ujor bon sen syaki pulet halor kene ka kam bat kila le kat bakila ban benrap bakan mentoy ayu baka sorkar kan rakhis ngi penne mariang lada kamla ban khang yakite ki karkhana be an Gidon ki breu naka sinong mo tanai da ki phongot bat ki bale don bor da ka pom pathar yaki ding se ding sal bat ki we ki ding remdor nak ane khlau jongi bat supply syaki karkhana odeng ki badon syaki te ki than ngapan sai ro angne ha kito ki karkhana ki badon ha kate ka than ki dei ki karkhana bian sudah kumno ka sorkar kam kem ya kito ki karkhana ki ba penjot ya ki khlau jong ka than bat kumjuru ya ki khlau jonga ngalingo kumno ka sorkar karki environment day haba kene ka jingjot jong ka mariang kampe bonsen ngalau jor saki pulit bat kila lekat ka jingla jong ki hnrei lada ka sorkar hi kamla ban khang no sesendon ya ki te ki karkhana bi an kam mentoy ban rakhe sngi penek mariang ngakwa ban pen sngew syaki karkhana ki ba oding balada ki thet ding naka naki breu ki ba wan kit naka snong mori tanai kin kit khli hi lada ja gano ki karkhana oding ki ba don ha ki snong ba per kum hamau nai mau shoot mairang mau marot mau lang treng mau fanyo kenrot bat kiwe bun teli bat omla nyaw hakine ki karkhana la ot ya ki ding bat la supply syabar kum asam bat Bangladesh ladakin dang yaile pian bat tombor kumne wat aden bangala ujor syaki tenat forest ngamban se ban ujor no wat syaka NGT ban kantur klano ya ka rukom pom patari ki ding ha kane ke jela bergawai Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya